Ha kawei na ki jingjia kaba ym pat ju kham ïohsngew bad kaba nyngkong eh ha ka kam saiñ hima sima ha Meghalaya, san ngut ki MLA ka Congress kiba la shah suspend dang shen mynta u snem da ka seng, ki la pynbna ba kin ai jingkyrshan ïa ka kyrtong President ka NDA, ka Droupadi Murmu, kaban ïakhun na ka bynta ka election President kaban wan. Haba pynpaw ïa kane, u MLA ka Congress uba la shah suspend, u Bah P T Sawkmie, u la ong ba kine ki san ngut ki MLA ka Congress kiba la shah suspend ki la ïakren sani halor kane ka bynta bad ki la rai ban ai jingkyrshan ïa ka Murmu. Ki la ong ba ki la ai jingkyrshan ïa ka naba ka dei ka longkmie riewlum. Kum ban shu pynkynmaw, bun na ki seng saiñ pyrthei ha Meghalaya, lait noh ka All India Trinamool Congress, ki la kner ïa ka jingkyrshan ïa ka Droupadi Murmu. I unanimously decide that we will vote for the candidate who is elected and nominated by the National Democratic Alliance, that is under the leadership of Narendra Modi. Second to that, because we were ready to vote for Murmu. He is a tribal woman, but we, as a tribal, we feel proud of getting of tribal women as the president of the country.